Lada ka jing uslai ka wana ka jing im jangfi. Kren ni gini ka sam ka basaw pu ar ka khat ka bakhat way. Kau gini ka tien. Balay palong ka balapena. Ko ka men sim janga. Balay bapapen ki apa janga. Tukar men pau play. Nabangan saya ro upat. Upalang ka jing kia ka khmat janga. Banu play janga. Fi ka taga ka jing ruai. Sam ka bakraw palat aga ba. Teng nangi uslai ni kren ni ka jing uslai. Kenyum mi ka beriu kenyum mi ka jing ja. Hang ta vinyo iga men sim baman ka yo jaka. Ngakwat men taga singi. Pendap ya ka no jong fi da ketien ga jong blay fi ka jing kuslai ka lang natural ba wai pu wai brio kuslai tang bala da ka shongsa kanyala me pi ka anxiety ba la pim lai kanyala me pi ka depression la pim lai kanyala me pi ka jaka ga ba pin yap sandan na ka ta daw la fi snow to ka jing kuslai ka wan ga jing em wat shong ga jing kuslai yang jai on pam te bangan se ro yo blay u balang ga jing kia jong ka khmat jong a nganum kuslai yang gom ta kran khmat jong blay pin yo i e ga buram jong blay ga jing em jong fi